ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ baro mangi kibreu ngi kwa baki kam ke jam ke bangi Trei ke long ke baseso ke long ke job lada pile kano ka business ngi kwa klempep bakata ka business lana ke kam khayi ke bangi le kawan ra jingman toy ya ka jing em ka jungi bat ya ke ying ka sem ka jungi lada Trei kano ka jing Trei ladai hakakam rab lengkha ne hakano ka banta jong ka jing em ngi kwa bagato ka kam ka bangi Trei kawan ra jingman toy yangi bat ya ki wei den mata ka daw habangi Trei da ka jing shirham habangi Trei da ka jing minot habangi Trei ya kano ka kam ngi Trei da ka jing ej kanai ki chu ka bau Jisu u khot yang abadi pi lengba ka gospel bamenta ka sngi ladangi Trei lanangi le ne haka jing em bensim ka jungi ne haka jing em ka jungi kum ki breu ban pandap ban panbiang ya ka jing don kam jong kamet jong ka ying ka sam ka jungi ngi Trei da ka jing ej bat da ka jing shirham bat da ka ta ka jing IT telitelan yalade kana ke ju ka bau Jisu u khot wer yang abadi pi Jisu mendagasngi uang lengba ke gospel yang abadi pi ko hanmen ko para le shitom bandrung nak khrdap ka bakim ni haban le shitom kano ka kam ka bangi Trei ne ka bangi le ne ka bangi shem ka long shisha ka bakim na ka banta junga ba jungpi ka long shisha ka ba na ka banta junga ba jungpi kam long ka basuk ngitip sha ya kane dei na matagadaw ngi hab ban le shitom ngi hab ban Trei shitom ngi haban Trei da kata ka jing IT teli telan yalade kumbanga ong ye pimen ni lada ngi kwa ban yo ya kata ka jingsuk bneng ha ka jing em balawe junga ba jung pi ngi haban Trei shitom kat bang gadeng em ha ka ne ka prathai kay kata ka jing Trei shitom ka ba mangama pi ngi dai ban Trei kat bang gadeng em ha ka ne ka prathai ban yo ya kata kalawe jong ka jingsuk bneng da ka ba mangama pi ngin kantaj ya ki jings nu baro ki ba persya ya ka jing em bahok ki ba persya ya ka jing em baruble ki ba persya ya ka jing hikai ka ba Jisu ulah hikai yangi khamtam ban Kiar na ki jingbymman jong ka jing em junga ba jung pi ngitip ba haba manga ban ma pi ngi shanya ha Kiar hakikam hakijing subha jong kana kepertai klempep nginom la ban yo ya kata ka jing em bom jukut namar ba ngi layaj haklenti ke bakeluj ka klenti ke ba ai jing subha yangi kalenti ke ba penpahu pahai yang abade pi kat ba ngadang em ha kana kepertai den mata ka daw Jisu ong ba ngi hab ban shim ya kata kalenti ke bakim kalenti ke bajenjar kenang ba mangama pi ngin yo ya ka jing em ba pernai lane ka jing em jong ka jingsuk ha kalawe ka jungi kanai ke dai shibanta jong ka jing em jonga ba jung pi ka badai ka jing em Kristan lane ka badai ka jing em baruble ka jungi kumka ta ka jing pan kre jungi na ka banta kalawe kabar pat ka bau Jisu kwa bangi ngin sim khia lada mangama pi ngi kwa ban yo ya ka jingsuk lane ka jingba ha kane prathai ka bamanta lane ha kane ka jing em ka jungi ka bangi em menta ka sngi nela shai ngi kumchu ngi haban ya ka taglenti ka bakem den matagrau ha gine gisngi ngi laban yo I kanu ka kam ka bangi simti ngi le ngi kwa ban yo da ka jingsuk don shu ubriu lane ka briu haba kile kano ka kam kishim lane ki le ya kana ka banta ka bau Jisu ong le shitom bandrung daklanti ka bakim mano bakwa ban Trei shitom habang ipe jaki malangkas alang ka jungi mata ladai haka khayi ka pateng ladai haka no ka kam office ka bagi Trei ne haka rap langka ka jonga ka jungpi mano ken bakwa banyaj ne ban shim ya kana glanti ka bakim ka bau Jisu ong ngim kwa ban yo ki jing ngim ko aban yo ke jing jenjar ngim ko aban pen shitom yelade Henry ngi ko aban yo da ke jingsuk ngi ko aban yo da ka ba kluj klem Trei shitom
Hanrei Jisu uang yang abadi pi. Kato ka jing trei ka jung pi da kata ka jingsuk la ne klem pen shitom yela de ne klem ai kata ka bakanglat ya pi ban sha ka jing sha shitom klem pep kan yalam ya pi sha ka jing jot klem pep kan yalam ya pi sha ka jing ka jing denjar la shai la shisngi Henry lada Petre shitom kat ba pidang im hakanek pertai banyo ya ka spa ka pau ka jung pi banyo ya kata ka jing ka jing kurku banyo kata ka nam ka buram na ki we na ki prabru ka jung pi klem pep ka wanra ka jing mentoy ya ka jing im jung pi menta ka sngi bat la shai ka sngi den mata ka dau ko han men ko para ujisu pen kan mau yang abadi pi hakanek ka sngi lada pilong Ubriu ne kabriu ki batrei office Trei shitom omde ban kwan lade lane omde ban chupet ngai kwa ngai yo ya kene ngai ban yo ya kene da ka basuk lada pi trei ha lengka lane da pi trei hayin kumutunga kumulok ngi ban trei shitom omde ban ong ba ngai ban yo ya kene da ka basuk ngai ban Shim yakane klem jingpen klem yo jingmat jingshutom yalade kane ke bau jisu ukhot yang abadi pi ha kane kasngi den matagdau ko hanmen ko para hakine ki arbanta jong ka jing em ka junga ka jung pi ka jing em kristan ka jing em barable jingi bar ka jing em ka jungi ha kane parthei ngi dei banya ngi dei ban shim nakata kalenti ke bakim ka bawan ra ka jingba ka bawan ra ka jingsuk ka bawan ra ka jingi e yangi la shai la chisngi to ken hakane kasngi ngin duai ngin kerpat yo trai baun ai boringi on krisyan yangi bangi la shisha ban Trei shitom kam tame ban jit ya kalenti ke bakim bangin yo ya kata ke jing e ke jing kurku ke jing o en yo Jesus Christ amen